To nagalang jong ikum ka HYC Motoration Circle. Haki nadu kini ki penai berkipor ke beladap. Ngila jumi nak kapor cakapor haki bade bat kajing idon kam jong kacnong lauren jam. Nak menta ban yok nok yang lagi jong surok. Nagalang jong ikum keseng ngiui ban ngilap lagi jong ki kemat ya kajing jenjar jong kacnong lauren jam. Kawai nak kacnong ki bahap apok ka distrik ke Batamai ke Eastern West Kazil District. Bata kajing ke jong ki paiba nong chnong jong kate ke chnong lauren jam kalong halor ke jing bom don jong surok. Tina kaliang jong ikum ka HYC Motoration rengkat bat ka chnong lauren jam hi ngi klam syong klikti ring yaj ban pen sngo chki bor jong sarkar khamtam sya ka department jong ka piludi bakade ban perkhat ban penyok surok nok na kamtak te ke chnong. Ti menta nakaliang jong ki noilam jong ka HYC khamtam ha jingalam jong general secretary jong ka HYC Motoration Circle isamla Michael Palier ilayo ban ya kendo menteri ubadai pek ya ka pludi ba Preston Tensong i ba in charge ya ka pludi bat nakaliang jong secretary jong ka sen ilayo ya ka ban IT ya kane ka kon kabadai ka city nakapta ke jingkerpat jong ngikum ka seng rengkat ke snong lauren jam hi bar kawai kani kede ke city ya ka ban nakaliang ke snong lauren jam harengkat ke seng ngilayo ro ban bu ya kani ke city ha kini ki banai ki beladap nadu lada ngambaklah ha banai me ha ka ban nakaliang ke snong kaliyo ya ka ban drap ya kani ke city bat ban bu ha ka kamera trekam jong isar Preston Tensong hangte hasilong ti nakaliang ke jongi kum ki noilam jong ka HYC rengkat ki noilam jong snong hi kumbang laong na kapor ni budin ya kane ban penti kena ban pen urlong ba kane jing krang ba jing angnut ba jing don kam jong ki pai ba nong snong jong kalorun jam ki dai ban yo ya ka surok nomar kumangi i katno kidap da jing ba jing jar khamtam ha ka ket ka ba te nagaliang jongi kum kaseng kumal ong menta ka khat khandai trek ha ka jing kendo bat isar Preston Tensong ibolong i menteri minister jong ka pludi ngiliyo ban kendo hang thi ka snong kanchi ha ka ba ngiliyo ro ya ka ban submit sei bat nagaliang jong i ilayo ya ka ban ai ya ka signature ka jong i bat lak tha ro ban forward no ya ka ne ka city sha u executive engineer jong ka pludi jong Eastern West Kazil District Mairang ti nagaliang jong i kum kaseng merengkat kini lam jong snong hi barok kawai ngilawan menta ban bu ya kane ka city ya ka ban nakaliang isar Preston Tensong ila yo ya ban ai ka signature ke jong i bat ban pha sya ka department jong ka pludi hang ne mairang ti nakaliang jong i kum ka kum kinoi lam jong ka seng bat kum jur kum kinoi lam jong ka snong ngila yo ya ka ban bu ha ka make ke jong executive engineer jong pludi menta hang ne mairang ti nakaliang jong i kum ka HYC bat rengkat ki noilam jong snong lauren jam hi bro kawai ngi da angnut bat ngi kerman skam bale se da ka jing yai trisitom lang ka jongi na kamta ka jing bit jing biang jong ki pai ba nong snong jong ka lauren jam le se ngin yo ban khek yo so jong ka jing trisitom bat ba ka tei ka dong bat ka than hang te kan yo no ya ka surok ka babiang e nakaliang ka jong executive engineer habangi keren markmat bat habangi ai ka ni city ulaong ba kabasa mata kalong setang ya ka gift date nangno ka jaka bat nagaliang ka jong ka department piludi kan sayo ya ka ban like ban survey no ya kalanti nangno kalanti ka ban dai ban yai kata kamot ka jing angnut hi jong ka snong bat ka sang hi kalong ba ladai ban idon kam ban yai na lauren jam shadu domoli dai shadu domoli ti kermen ba habden ka jinyat nanti ki jongi kum ka sang bat kum juru ki noilam snong jong ka lauren jam kila ban penbej renti kenang ba ngin yo ya ka jaka ka bobiang bat kenang ba nagaliang katanat pludi kan yo ya ka ban sorbi no sen kenang ba ka kam kan ya sekmat tingi kermen ba leng ba ka jing tre sistem ka jongi kan long ka ba job bat kinong snong jong ka te ka snong kin yo no ya ka hok jong ki kum ba ki weipat ki para snong ki ba pher ki yo ya usurok marngi sutho ba ka surok ka de uthet snam bat ubud lum ha ka yo ka kot